Lele, Pikalan. Kanda pitharai kan ni kapisa. Kali jauh na kan ni. Ba, ka hospital te kala ajingai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hapsi ukat no ma? Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka bakordor. Nakaliang kejonga kumu presiden jongka Jaintia National Council nakamansim kaba sngosi nakamansim kabadap nakajing sngo yamram ngawan hakmat jongpi kinong song jongka beri uhnyo trap bat khamtam ya kinong song jongka di Jaintia kaba it kejongi ban itu shipi ban penpau shipi kipai ba ka kaba lajia yangi kinong ilam jongka JNC haden bangi layo ibala don kajing pen ibor bat kajing sha thombor jong kiri upai ba nadu kinong song jong ka snong rim bat kinong song jong ka ilaka sutengah ngi na kaliang ka JNC da ka we ka mensim kata ka long ban ibor ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi ki basha thombor ngila mi na po cleariat ban lek sha kite ki jaka ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi henry kumba yu tudong beseng habangi poi ha ka snong simen mah ka bangi khat ka umplang ki polis kila cross yangi da ki kali ki jong ki kumba kila ya kumba kila kumba ngide kita kila no lane ngide ki nong pentrim haba ki pulit kila ker sodong ya ka kali ki jongi kila kem ya ki dekhot ki jongi ya bat yangaru kumu presiden bat yu general secretary ya u hadu ndriumut ki dekhot ki jong ka seng kila syakem bat kila bom kila tit lathi ya kine ki dekhot ki jongi ngidap da kajing sngo si banyo I ya kene kajing long agresif jong ki polis Meghalaya ki bom ken snapshot yang ngi kum kinong ilam seng balang bat kila kem yang ngi kum ba kem le no ka henry ka bapen sngo si shu yang ngi ba ka sarkar jilla ka haban wanra kerpang ya kita ki polis na do na po Garo Hills ban kem yang ngi kinong ilam jong ka JNC bat ban thombor ya kine kinong song jong ka elaka nongkhle bat jong ka elaka sutengah habang ka bajah ka to kesngi yo I baki pulit jong ka distrik ka jongi kilong tangkum kita kinong pen I ba unu ude uta usambor manu bade kita kinong ilam jong ka JNC bar kini ki pulit na po Garo Hill kila kembe jengi rengkat ki tiar siat ki jongki rengkat bakila phongma selede bat ngi penrem jur ya kane ka jingla jong ka police department kibala yo bor na kita kibahalor na market kum habangi persyang bani kran bat kini ki pulit balai pikem yengi halor kono konong rim pikem yengi kisuong be yengi ngim tip henrengi la yo bor na kibahalor susu habangi pet ya ka ka bajia hapo ka ilka nongkhle ka penpau syai kedar ya ka jinglong jingman jong kane ka sarkar bakane ka sarkar hakadur jong ka development kala kini ya ka jakpo jong ki nongrep ki bajurep haute ulum serman kala kini jubor ya ki jaka ki puta jong ki nong song jong ka elka nongkhle bat ki wepat ki elka ki bodon ya ki jaka ki jong ki hapo uni ulum serman bat om tang kata milio iru baka sarkar kala penpai kala penpra ya ka jingye daya pedeng ki arteli ki elka bat kala pen miru ya ka jingye khajia put hapo kin pedeng ki arteli ki elka kabade ka ilka sutengah bat ka ilka nongkhle kene ka sarkar jilla ka jongi habangi pet ya ka bakal le kamdon shu ya ka jingle rain lene kamdon shu ya ka ta ka jing yitiblam haba kene ka sarkar kala le ki kam thombor ki jongka lengba ka police department bat kita ki mafia shu habari henry kene ka sarkar kala le kene ki kam habashit habarang nilai I hadukat no ka jinglong agresif jong ki pulit
ban khanglat yengi kinong song yengi ki ba persya ya ke Shri Simen bat kenihi ke penisai bakani ke sarkar jongi kamde ke sarkar ke bapet ya baro arliang hande kade ke sarkar ke banok siliang ngikwa ru ban bu ke jingkeli ke basai syau home minister badan buram jongi usar Preston Tensong ngilayo i ba ula kran na kilat pathai ku bor ka ba ong ba om tang kinong persya ki badon Henry ki don ru ki ba kershan ya ka Shri Simen ha kata kasla ka ba ar ka jong u Henry ke ka ba ngikwa ban bu jingkeli ya u home minister jongi kalong ba halor kanu ka kendon ba ula pha kem bat upha detain yengi kinong ilam ka JNC na ka benta ban sim benta hagane ka public hearing bat balai ka sarkar jela ka hak ban pha kerpang ya ki pulit napok Garo Hills ban kem yengi kinong ilam ka JNC bat balai ka sarkar ka pha bom pha tit ya kinong kershan public hearing bat ka airu ya ka VIP treatment lene ya kata ka jing ka jing yeda ka bakerpang bat ka jing treatment ka bakerpang ya kine ki bakershan manu ba ai bor ya ki mafia ka Shri Simen ban klong ya usurok jong ka PWD pilayo iling ba ki lat pathai ku bor bakat ba ka sarkar kadang kular ban wanra ya kata ka roy ka par hapo ka snong ka thain ka jongi hapo ka district ka jongi ngiyo i ba kine ki mafia jong ka Shri Simen kila klong wat ya usurok ubaran kam ya ka jing pen bha pen miat pen ban kine ki mafia jong ka Shri Simen kila klong ya ne usurok bat ka jing kili klong manu ba ai bor ya kini ki mafia ban klong ya ne usurok bat ngile i ba ka jing klong ya ne usurok kala kata ya kinong le kinong wan hakato ka thain ban ngile i ru ba wat ki ba armet ru kimla ban poisuk poisain cha hospital haka jaka bakin yo ban le suk ki hab ban wanra kali da ki pat ka kali ban pois po ki hospital kini hi kalong ka ka bamla ban pediang Barka jingkeli ka bakrau ngi kwa ban bu ya ka police department kamtam ya home minister badan buram jongi usar Preston Tensong mano ba ai bor ki pulit banetre bar kini ki mafia jong kene ka Shri Simen ban mano ba ai bor ki ban kawang mau ban penjulor ki kali ki ba thmu ban le ka public hearing ban mano ba ai bor ki ban penmensau ya kini ki matmu ban le ka public hearing Barka sarkar kam dan kam ban pensyai yengi halor kene namar ngingi tip syai badai UCM dan buram jongi usar Konrad Sangma u deputy CM jongi bolong ru home minister usar Preston Tengsong bat u deputy CM jongi ban apo jain cahil umasnya bahalang dahar dei kine kiba ai bor ki pulit bakin long agresif hado kato yengi kiba persya ya ke public hearing Bat ngilayo i lengba ka jing sepriang hakilat pathar kubor lengba ka jing lik jong ka we ka audio clips ka jing ekran phone jong we ubatmu ban le ka public hearing jong ka Shri Simen ban kershan kala pau syai lengba ka ne ka audio record ba kala don ka jing thit briu ka ba shi hajar ar hajar shikli da kane ka da kine ki agent ngila ban ong jong ka Shri Simen ki badai ki pradok ki prasnam ki jongi bar ke jingkeli ke bangi kwa banbu ya ka district administration ya ka state government as a whole ke senjam ke bak sarkar kan shim halor kene ke jing pendon kam jong ka Shri Simen da ka bor pisah ban yurot ya ka hok jong kinong persya bat ban pensengap jar ya ka sur ke jongi kinong persya upai ba ude ban syai ya ka jing temu jong ka NPP ke bayalam ya ka sarkar kene ke parti ke kwa kang ban ke maispa nambo Jaintia Hills bat penklaim ya ke parti jongka bat kamselia shu wat ban thom da ke buat tang ban ke maispa bat kene ke sarkar kamde ban klet balada upai ba uyelong kawe kamdon jing yengi bengin penklem bat ya ke sarkar ngila yo i ke jing je haki we ki state jongkari India ke jongi bat syaki we pat kiri le dangi don ya ke jing eteli Bar ke kubor ke bangi kwa ban pha syaki MLA ki MDC jong ke rilum Jaintia. Balai pilong tang kinyang ko ngu jong kene ke sarkar ke bala elam da ke NPP. Pikhen koridor ya ke parti ke jong pi. Ban yengi upai ba ubala pengkubor ye pi ban longkum kita kinong yasai ain lene kum kita kinong mikmat. Bat haka jing sngotu ke jonga kumunong elam jong ke JNC baka dau ke ba pelong.
Ya kini kinong wikmat ki jongi bakin nom khen snap yangi ki khen bangi de baki khen bet baki nong jantia ki de ki briu ki babet pisa lane bangi bet ya kata kasbai ka rupa pat ki ong kamat ya jot kamat ya yap shato nama randa lapoi ka election ngin sa aya ki da ka pisa bat kin saklet ya kini ki e baro baka kubar ka basya ngi kwa ban pha sha ka sarkar ba upai ba ula ban klet ya kene ka ke bala ngila syakmat ha kene ka public hearing pa phila kem yangi phila pen sngap jare ka sur ka jongi phila yurot yangi upai ba ula ban klet hendre ka JNC dalele kanum la ban klet ya ka ba ka sarkar kala le ben le kho yangi bat ngi kum ka JNC ngin ya pen ken mau ya upai ba ya ka ba ka ne ka sarkar kala le don bor yangi kum kinong song snong jong ka rejaintia bat khamtam jong ka East Jaintia Hill district. Bat kene ke jingle jong ka sarkar jilla kam de shutang ka kam thombor hande kene ke jingle jong ka sarkar jilla kala pengkhen ya ka riti terekam jong ka ri India ka jongi leneng la ban ong ya ka constitution jong ka ri India but ni kwa ruban ong sha ka sarkar bangila yo ya kirkom terekam jong kene ka sarkar kumno ka persyang ban pendon kam da kata ka bor ka jongka ban yuroj ya ka hok jong pai ba handrengi kum ka JNC nginum sngap jar ngin setu kilat kilenti kumno bangin yekhun kumno bangin yeksar na ka benta ka hok ka jongi hoj ni yo ba kilat don ka kubor ka bami syakilat pathai kubor ka ba ong ba yaj bet ka public hearing jong ka Shri Simen Henry ke JNC hi kamla ban priang ya kene ke jingkam baka public hearing kalong kabayat bet nama tang kinong kersyan ki badon ha kene ke public hearing yingi kinong persya ngila sya yurot bat ni kum ke JNC ngimshim baka ke bajia kede ke jing sya rem ke jongi lene jong ki nong snong ki ba persya ya kene ke Shri Simen Henry ngishim ya kene ke jingla jong ke sarkar kede ke jing yurot bat ke jing pen sngap jar jubor ya ka hok bat ya ka sur ke jongi kirit kiria bat namar ke jing syarem kadai ke jing kutno jong ke jing ile hendre ke JNC ke shim baka jing thombor jong ke sarkar yangi kum kinong ilam jong ke seng bat ikipai ba bat ikiwepat ke seng bahalang kane kandai ke jing sedang jong ke jing ile ke jongi ba kumno ngin ile bat kane ke sarkar mentang ile yo jing seneng shibun na kane ke sarkar ngilatip ba kumno kane ke sarkar ke terekam bat ngikum ke JNC ngin sa yekhi kat kibor kibadon kat kilat kibasya yang ingin sa persyang ban wat kilat kilentina keleng saudong ban pensngeu ban dawa ya ka hok ke jongi bat kipai ba kimde ban sya elam bakla hakasur ke banang nei nang tai ke ba persyang ban penpai penprai ke ke jingi teli apa dengan ke JNC bat kiwe ki seng bahalang apa dengan ke JNC bat ke ilka sutengah bat kinong syong snong jang ke ilka nong kli ngingi kran da ka basyai banginum syong klikti nginom kan randin kata pidang lek ben ngingi kata pidang sempat pidang tiet ngingi kata ka mensem ke jongi kadang rohem bat dalele pinumla ban pensngap jar bat pinumla ban pelip ya kene ka ding ke balame ha ka donut ha ka mensem ke jongi kum ki sipai jong ke JNC bat kum kinong ilam jong ke JNC da kene ka kubor na kuat ban pha sepi kinong syong snong jong ka briu nyu trep ba pimde ban du mensem ke JNC kan yang scam habaro kini kisngi ki banang wan